ya roi trai sai sin pat ngai ku ble phi baro ha kerteng ke batiang tam ke jong ujisu te ngala kularia phi bangan ai jing kren chapang ke jingpynbaptis te ai ba kani ke jinghikai kan long ke jing kur khu yang hilang baro bat ngin nom sngot ho baklai ke jing mot jong ke jingpynbaptis namar ki babon ki sngot ho bakla bat ki don ru ki bam kwa ban sngot ho i ke jing mot jong ke jingpynbaptis te henre ke jingpynbaptis la dangin ya kren hi ke jing shisha ka bam mot pen ngam la ni we kawan na ka tin greek kani ka tin baptis te kani ka tin baptis kawan na ka tin greek bat pin da pek da ka standard dictionary ru pin lap ye kani ka jingmot jo ka jingpynbaptis ka bamot pen ngam te benta bangin nom pen kesan lani bangin nom pen rem ngin ya be be cha ka tin ka jong uble bat ngin ye juba ye katto ka ne ki jingkli ki jong ki breu ka ba hato kalong ka ba demo bangin penbaptis ya ki klung ki badang san benai hen reu benai namar bangi yo i ki babon ki le e kata ki penbaptis ki klung ki badang san benai hen reu benai tengene ya be be kat ba kum ka tien ka jong ublai ayu ka bible ka ong ti ka tien ka jong ublai ka ong kum nong ni pek na ka shitiu pol shakinong rom kal nong ka ban reu ka khat ka basaw ka ong namar ka ta ken la batet len ngi bat u de ka jingpynbaptis ya kata ka jing yap jong u bat bakat kumba la penmi pat yau kris na ki bayam da ka buram ka jong ukpa kumta bangiru ngin yad ha ka jing pen thamai ka jing em tingi sngot ho ba ka jing penbaptis kam de ki khlong namar i khlong i badang san benai reu benai tang man le pop ru impat sngot ho kum no ila ban kala ka bamot la ne kum no ila ban yad ha ka ta ka jing pen thamai ka jing em tang ni sngot ho ba kam de ya ki khlong bat ka ong kum no na mar kata ken la batep len yangi bat da kata ka jingpynbaptis ya ka jing yap jong da ka bangi pendap ya ka jing pen ngam ka bamot la nyeu yangi bangiru ni la sha yap lang bat ukris halor jong ka ding pna ka mut ayu ka ni ka tien ka kham jliu ka ni ka jing mot ka bamot bau jisu jongi ho oi u jisu jongi dei u badon pop henrei u jisu ha bau kiu halor ka ding pna ukit ya ka pop ka jongi bat habala sanar pna yu ula pen hitom khap yu na ka ban tagi pop ki jongi bat haba ula mi pat ha ka buram ka jong ublai ubak klem pop hoi don pop hi u jisu jongi nginam sngotu baklai kata henrei ukit iki pop ki jongi bat u syak halor jo ka ding pna tengiru habangi pendap ya ka ni ka jing penbaptis ka bamot ni hak ban yak no ya ka dok ka jongi bat ngin impat da mensiem jong ublai ha ka buram ka jong ublai tengin ye pek kham shadin pin sayo shushu ki khat bible ha oi nganam ai ka bajrong ngan ai tăng ka balung kot han re ban long pat ka jing kut khu ye phi ba pen sngo tho ya ka jing mot jong ka jing penbaptis amen te man ta ngin ye pek kam ki apostle kala nong ka ba ar ka khat ka ba lai phupra ar de khat ba lai phupra ayu ka bible ko ang teo petros ulayat ho haki to phin kala ka bamut bat on penbaptis ya phi uwei pa uwei ha ka kerteng u jisu kris ya ka ban yo ma kipop bat phin yo diang ya ka jing ai men sim ba khot ka bamut lada piladon ya ka ni ka jing mut ban pendap ya ka jing penbaptis ka bamut phi hap ban kut jing mut chua ba phin i no ka jing long barem par khot namar ka jing mut jong ka jing penbaptis kamut ba phin penbaptis chua sakala ka bamut han rei phi hap ban kut jing mut chua ba phin bot yo jisu baladawan ke jing la ni ke jing ele la ni ke jing tunjo la ni ke jing dok la ni ke jing kurdo la dawan ke ru ba phin don be tangi ko ka rai ba phin pai din na ublai da le ru ka bamot phin pendap ya kani ka jing penbaptis namar bo ong kum no phin kala ka bamot bat on penbaptis yo we pa uwei ha ka kerteng jong jisu namar kata phi hap ban sngot ho ya kani bala da phila kwa ban pendap ya ka jing pengam phi hap ban kala ka bamot chua dei ba phin chu pendap klem pat sngot ho ru namar kata phi don kam ban da sngot ho chua phi don kam ban na kan ther chua ga jinglong barim ka jong phi ba sa pendap
ya ka jing pen ngam bat ka Bible ke ya thok kum no ba phin sa yo diang ya ki jing ai jong men siam ba khoi lada phila kala ka ba mut chua kumbangan ai example li phi ha ka por ka banga pendap ya ka jing pen ngam ngada le special chua hooi men chua na mar banga te ngadon ha ka balang ka bang ngim pendap ya ka jing pen ngam te nga ju ong em ka bom la ban long nga ju ko pasarong nga ju ong la de pen baptis nga ha por ka badang ret nga nom pen baptis arsin lai sin don jisu ka nongot nga nom le ya ka ni henry ha ba men sim ublei ula kren ha nga kat bangadang puli ka tit ka ba khoi ka jong ublei badai hang tang ngau tho banga hap ban pendap ya ka jing pen ngam bat ha banga pendap ka don ka jing pla ha ka jing im ka jonga namar balai ngala kala ka ba mut chua bat ha banga la kala ka ba mut ngala kot jing mut bala da long kum no ru nganam I yo try jonga bat ha bang ngam shem la I yo try jonga ngani tho ya phi ka don ka kamba ka don ki tak pla bat ki jing ai ki jong mun sim ki sedang ban trei ha ka jing im ka jonga namar ba ngam shu pendap I ka jing pen ngam tang namar badai ban pengam henry ngada kelak ka bamut na do ka mensim bat ondang la kelak ka bamut na do ka mensim la nang pen khoi ya ngana ko ka por sha ko ka por dak ka banga ko ngo ya ka chin ka jong ublei te phila ban keli jing keli pat on le kum nu pat ya ki khlung ru le se ki don kam ya kata ka jing pen baptis te la da pen baptis ki khlung te hato ka la sime ban long namar ki don ki ba ong ba de ban yo banta ki ba he ru de ban yo banta ki ba ret ru de ban yo banta henry ka tin ka jong ublei ka ong kum no Matthias kal nong ka ba khat khan dai ka khat ka ba khat lai ka ong kum no ka ong onda kum ta ki le wan lam ya ki khlung ha u ba on yo bo ya ki ti ha ki pat ba un duwai henry ki sinran ki le sneng ya ki u jisu te ula ong sha e ki khlung bakin wan hanga bat wat khang yaki naba yaki bakum kita long ka hima ki benang ka tin ka jong ublei ka hikai yaki khlong tang ban chubu ukti labiang la pelat ya ka pop raibi na markata ujisu usyukur khu yaki khlong ngiru ni kerkhu te henry habangi kerkhu yaki khlong ngin kerkhu da ka nohi ka kerteng lak na ka kerteng ka jong ukpau khon bat umen simba khoi ki dehi ki bangi hap ban kurkhu ya ki khlong da ka nehi ka kerteng ni hap ban kurkhu ya ki ban pen kentang ya ki ha ka kerteng ko jong ukpa bat khon bat umen simba khoi namar kata ngimdei bangin ngau tho bakla bat ngimdei bangin perkhat bangin pengam ya ki khlong la dangin pelngam la dangin pengam ya ki khlong te kamut kata ka bomla ban long namar ka te ka jong ublei ka klem hikai ki khlong barit hanre ka hikai ya kita ki brio ki balas ngau tho ki jing mot ki jing perkhat ki balasan ka hikai ba ngidai ban bin baptis ya ki balas ngau tho ban ngi yu jisu jong ru andau larang ba ula biang ula pura la pen baptis ya ha ka wa jordan namar kata to ngin ya bot ya ka nuksa ka jong jisu bat ngin ya pet shushu ya ki khat ki babut ka jing keli ngala ban bu menta banong ka jing pen baptis ka yeng na ka benta ka ei tingin pet biang sha ka tu ka bangi pet menne kam ki apostle ka nong ka ba ar ka khat ka ba lai tu pra ka ong no teu petros ulaya tho haki to phin kala ka ba mod bat on pen baptis ya phi uwe ha ka kerteng u Jesus Christ ka ba mod ka jing pen baptis ka yeng ha ka liang jong ka jing kala ka bamut namar kata ni hap ban kala ka bamut chua bangin pendap ya ka jing pen baptis pat gin nom shimba kla pat ya ka ni ka benta ka bakila don menta ki balang kiba kim pen baptis sho kum bakak tin ka jong ublei ka hikai kum no jisu hikai shuwa bang let na ka ni ka perthai uang kum no uang namar kata ken to khelet no ma phi to da penlong sinran ya ki brio baro da pen baptis ki ha ka kerteng ukpa bat ujong ukhon bat ujong umen sim ba khoi na Matthias kal nong ka ba ar kupra ka khat ka ba khat khandai te ujisu shwa bo unlet
na ka diga pertai ula dep ong ban penbaptis ha kerteng jong ukpa bat ukon bat umen sim bakoi te na mar ba hapo ki kam ki apostol lahi la ong bet ya kanika kerteng ba penbaptis ha kerteng jong jisu ki don ki balang ki bom shim shu ya ukpa bat kim shim shu ya umen sim bakoi bat ki la shu shim bet tang yo jisu ki ong ba na mar ba la ong ba de ban penbaptis ha kerteng jong jisu henre klemi kerteng jong jisu la mi betang kerteng ukpa ukon bat umen sim bakoi te henre ukon ka kren yano ka kren yo jisu la da mentai yang nga ki bri ki khot mommy ki khot reality kamut ba kata ka reality kam de ka mommy ba kamut kata ka mommy ba kam de ka reality henre ha ba ong ukon kamut u jisu te la da phin puli bhai ka tin ka jong ublei te pin lap shane tho da kom to ka lap shane tho da kom to pin da pet ya Matthias Marcos Lucas pin pet ka jo hi ga jingja ka baja Henry ki kentin ki pher tingin om shimbakla ban ong ba om dei shu ingi bangin penbaptis ha ka kerteng jong ukpa bat ukhuan ba simbak khoi Henry bangin chu penbaptis bangin ong ba tang da ka kerteng jong jisu Henry ngin kham ko ngo e ka ba jisu ula hikai bangin penbaptis ha kerteng jong ukpa bat ujong ukhun bat ujong u mensim bakoi bat lada pila kela ka mut chisha na duka mensim onda pi pendap ya kan ka jing penbaptis ki jing ai jong mensim kinsa sedang mentre ha ka jing em ka jong pi kumba ha ka jing em ka jong ngaru la tre ki jing ai ki jong mensim ha bangala pendap ya ka jing penbaptis bat mensim u blai pat ula yo penbaptis ya da mensim bakoi jong u bat la tre ki jing ai ki jong mensim ha ka jing em ka jonga namar kata wat nom kerke ban shime ka jing penbaptis lada pempat ngau tho bat ha banga hikai menta ka sngi ya ka jinghikai to da pele jing mut to da puson bah haddo bakut ayu nga hikai bat ayu ka kran shapi bat onda pilas ngau tho sa pendap namar ka jing ka jong ublai ko ong shushu kumno ko ong ba ka jing penbaptis ka thawru ka yengru ban sat ya ki pop ngin ya pet kam ki apostol kal nong ka ba arku ar do khat ba khan rio arku ar khan rio ko ong no mentate balai me pentut to yeng to sya ba on penbaptis ya me bat sat no iki pop jong me da ka ba khat kerpat e ka kerteng jong ka jing penbaptis kaya rap ban sat iki pop ki jongi ho ngi la kela ka bamut da ka bangi kela ka bamut da ka bangi perkhat ban nang ne shakmat nginom le shu ika jing le barem barokhan la da di drugs e no di kiat e no bam kwai e no ka jing ma jing ya ka jing pichni ka jing pi hon bat kum ta ter bret no e ki to barokhan bat kot jing mut ban shakri utrai bat ya ka no ka benta ka ba phimla da ka ba phila pendapat e jing penbaptis lanang pen kho ye phi lanang sat ye phi bat phi de ban kot ching mot bet ban shakri yo trai bat de hang ta ken pa phen se yo ma chi pon ka jing kor khu bat phin la ban tre shir hem ye ka kam ka jong ublei da kata ka jing pen sle ka jong men sim ba khoi namar ka ting ka jong ublei ka ong men ta te balai me pen tot tela da pilas ngotho e ka jing mot cho ka jing penbaptis ba shuwa ban penbaptis dan kaman i no e ka jing long barim bar khoi dan kamban kela ka mot tenga ong ye phi wat nom pentut bat wat nom bu shibon ki daw henre shu pendap ya ka e ka bakak tin ka jong ublei ka hi ka yaman bat ni ne pet shu ayu ka bible ka ong kam ki apostol kal nong ka ba khandai ka khot ka ba khat phra kumne ru lahap no na ki khmat jong u kum ki sareu bat ula yo pet pat ti ula yang jot bala penbaptis yo phi hang ne ba kani ka sareu ka krani ka ai ka krani ka jinglong barem la da umen sim uble lo pen kendo ha po jong phi ba ula kwa ban penan kam ya phi ula kwa ba phi pen tre ka kam ka jong uble ai ba phin penhap no da ka bor ka jong ublei da ka phi IT lot yala di ha ublei da ka phi puli bahai ka ten ka jong ublei da ka phi kut jingmon ai ba ki sarau ki ba long ki pop ki ba don ha po ka met ka jong phi ki ba sno ha ka met ka jong phi ai ba on penhap no bat phin pendap ya ka jing penbaptis penhap no e ka jing long barem bar khoi ba pendap e ka jing penbaptis namar man pendap e ka jing penbaptis phi don kam man le kum no
ban berat no shuai ke jing long berim bar khoi ba kata kan ka bala berwan ra ke jing ku ha ke jing em ke jong piaman ban ngini pe chu Petros ningkong ke dekat ke balai de Petros ningkong kala nong ke balai dekat arkuai ko ong kumno ka tiang ke jong ublay kaba ha ka jing pen shisha jongka kata ka jing pen baptis ka pen em yagi mentaru ka jing pen baptis ru ka pen em yagi kidon ki boong lasat da kasnam ka jong ujisu la biang ho oi ni don kam man sai da kasnam ka jong ujisu bat ni haban pulelo ka tin ka jong ublay ka ka bala tho ni haban pendap ya kata bat kata ru kawan ra ka jing pen em bat la ya tho ba ka jing pen baptis ru kawan ra ya ka jing pen em namar kata u ong kum no ni pet Yohanes lai khat san la dangam bakla ni pet ayu ka tin ka jong ublay ka ong lai san ko ong kum no Nicodemus ula ong kani ka bahasa Nicodemus ula ong kum no la ban kha ya ubriu haba ula temen ula ban besut syaka kepo ka kmi jong u bat ban kha ya jisu ula ya tho shisha nga ong hame lamda la kha ya ubriu na ka bat na mensiem la ban let besut hapo kahima ki beneng namar kata hapan kai ni dak da ka bangi ngam bat ni mi pat na ka kalong ka ba don kam amen bat ko ong kumno ba ong ba ka ba bu no e ka jing tingit ka do hanre ka ba wa e ka jing tip lam ba pha ublay da ka jing pen mi pat ya u Jesu Christ ka ba mot wat nom shim pat ba ka ni ka jing pen baptis ka ba lada ngisum menta la khoi te kan ka met ka jongi ka bomot habang ngilet pengap kamot kapop jongi kala shu khoi la ka khoi wat habang ngim pat kala ka bomot hanrai kam thau shata kan ka jingmot jong ka jing pen baptis namar ngene pe chu hebru kala nong ka ba hanriu ka dukhot ka beningkong bat ka ba ar ko ong kumno ko ong nabakumta da ka ba no ban kren chapang ka jinghikai ki beningkong chapang ukris yang ine nang yat shadu ka jing penjanai klem da bo pat ya ka nongrem ka jing kala ka pamut na ka jingle bayap bat na ka jinget sha ublay ka pamut ka ka jing pen baptis ka ka jing pen baptis ka ka jinghikai shong tenrai ka ba David ban pendep te wat nom shim te ha ka ka rukom ban ong ba David ban pendep ngin shu pendep bat nglayo bat ya ka hima jong ki benang kamut kumta kamut bapin shim hakata ka rukom lane kamut bapin mut kumba kini ki Hindu ki le kumno klem da ki sum kim jula ban let ban yang hakmat jong ublay thau jong ki hanre ki pen khoi ya ka ba shabar hanre ya ka ba shapo kim pen khoi hanre mangi kum ki khon kristan ngim dei ban long kum ta ngim dei ban shim ya ni ka jinghikai shong tan rai ba dei ban pendap ya ka jing baptis tang ba ya ka hukum ke jong ublay pat klem pendap kamot klem le ya kamon ke jong ublay klem da kan ter no iki pop barok khot kamot kam long ka badai namar don bon ki ba shu sngo ba de ban pendap ya jing pen baptis pat kiru ki la shu pendap la ka pendap pat don ru ka ba phla ka ba ja ha ka jing em ka jong ki bat kim long ru ha ka hima ka jong ublay te henre ha ba pi pendap kla shwa ka ba mot kamot ba philak pendap ikajing pengam kamut lapoi be chabeneng lada phile be yaki pop kamut lada phila pendap makana gajing nangam ru pihak hiban let du job kidon ki brio ki ba sngot ko bakla kyong ho kitu gi ladap kajing pengam hanre kajing long kalong kumne kum tai hanre wat nom shim bakla te kitu ki brio hanre pet kanyi ki wei pat pet yangi pat habangi la pendap ikajing pengam kum no ngi em ngi nom pet te kitu namar kitu ki klam yo kajing hikai ka babiang bat kila super khat bet kum ba perkat ki sadusi ba ki parisi ngine pet ka Bible ko ong kum no Matius kal nong ka ba lai de khat ba nyo pra ngine pet ayu ka Bible ko ong kum no Henry habau la yi ba bon ki parisi ba ki sadusi ki lewan sha ka jing pen baptis jong ula ong haki api ki kon ki siu gi bsen u bala maham ya pi ban pet yap no na ka jing bitar ka ban salap
naba kum ta to sei ya uso ubade biang ka jingkala ka bamon pi yo anes wang manote bala mano naba kum ta kum no api ki kon ki siu ki bisan wei bala mahame pi on pet yap naka jing bitar ka bat salap ka bamon ba ki perkat bet ba da ka ba pendap ya ka jingpynbaptis kila yo amat ya ka jingpyn kini ki Parisi ba ki Sadusi ki wan man penbaptis han reu yo anes wang to sei yo so jong ka jingkala ka bamon namar katawa nom ben gitu ki breu ki bala pendap ki jingpyn ngam han re kidang ka jing ka bathala thalan gitu ki pat kala ka bamot kila pendap ya ka jingpynbaptis namar kata phim yo I ya so jong ka jingkala ka bamot namar kata u yo anes u kran shai hang ne wong kumno to sei yo so jong ka jingkala ka bamot namar kata to wat nam sngot ho baklai ka jingmot jo ka jingpynbaptis pa phin chu pendap la ka pendap tang namar bakadai ka jinghikai shong tenrai namar kata phi chu pendap phi perkhat ru da ka pendap la yo ba ya ka bedeng kata kalong ka babakla bat ki don pat ki boong ba ka jingpynbaptis ka dai ka tak ka papau shabar han re kam dai ka tak ka papau shabar ngine pet Matius kal nong ka balai ka khot ka ba khat lai bat ka ba khat san ayu ka Bible ko kakti ka jok blai ka ong no onda kum tau Jisu ulawan sha Galilea sha ka wa Jordan ha u Jisu ba on yo penbaptis da u Henry u yo anes ula khang yo u da ong nga don kam ba on penbaptis ya nga da me te me wan penban hanga u Jisu ula ya tho ba ula ong to sya ulong no ulong to sya mentana ba kum ne ken kalong ka badai yang iban pendap ya ka hok baro anda kum ta ula syayu kamut ka jingpynbaptis kam dai ka tak ka pau shabar re ka dai ka hok ka jong ublai ka ba ong ka dai yangi kamut haba ong yangi kamut ka kentup yangi lang baro ha ka jinghisya ka jingpynbaptis ka kran ni ka jingkala ka bamut ten re la ya kran ni u Jisu jongi u dai u bam don pop han re ba le u Jisu u pendap ka daw ka long ba u Jisu u pendap ba un long ka nuksa ya nga ba ya phi bangin pendap ya ka hok ka jong ublai kalak tak yang ngah bang pulih gani kat khat Bible kalak tak yang ngah namar kat utrai jungi ubak khot ubat telam Henry udang pendap te mangalele kat no tam ngah hap an pendap ya ka jingpynbaptis hidan bon kiba kren da kum ne ba da kum tai Henry pendapet nado ka kitab ka baremru pendapet ayu upol uhikai ka shiti upol shaki koren ka ningkong koren kani ka khat ka bashipho ko angkum no bat baro kilaya bam gadi gad ka basaw bat baro kilaya di ya ka jo ka jingdi bakin jaman sem namar kilaya di na uta mau siang bakin jaman sem bat kilaya bot yaki te uta mau siang ulalong ukres Henry penban oh ngala bakla no tu gad kan shipau gad khat ka ba kajing kene namar ngamon ba phin om tip ko parabangen kani khot ka bashipho ko parabangen ba kikpa jungi baro kila long hapo uta ulo bat baro kila yan lengba ya kata kaduriau bat la penbaptis ki baro ya Moses ha uta ulo bat ha kata kaduriau nado ka Old Testament kila pendap ya kani ka jingpynbaptis ka ba ha ka jingmayan ha ba kidaya yan na ka tu kaduriau namar kata nginnom snguth bakla bat nginnom ya bon than ki jingkali ki don ki bakali kum no pat utu udakat uyo ban kiu uyo ban don ha kata ka paradise wat haba uklem pendap ya ka jingpen ngam Henry la ya kran ni ka jinghisya u Jisu hang tong yo iba u hukum anda u Jisu ulami na ki bayap u hukum ban penbaptis ban let ban yalap ban penbaptis ya ki breu baro ha ka kerteng ke jong pau kon bat umen simba khot namar kata ni nyim dai bangin bon than kita ki jingkeli bat lese lada ya pai ha ko we pat ka benta lese no breu u badang tip last moment udang tip yo blai bat u klem yo ban pendap ka tau sngo tho hiu blai Henry lada pi la sngo tho bat lada ka teng ka jong u blai ka kren persya ya pi lada pi pentot bat pi le bom salia katate pi hap ban ai jing ken ha khamat jong ublai
ya ki bam sngo tho utip ublai ki don ki ba kali jingkali nga hatu ki tu ki brio baro ki bam pendap ki jing pengam kin le chadu jok kata te utip ublai ya le du jok ne ya le beneng ne ngam tip tang ka wei nga ong ya phi ba la da ka tin ka jong ublai ka hikai ngin ko ngu ya kata la da ka tin ka jong ublai ko ong bau jisu ulong ka lenti ngin ya bot na ka lenti ka bau jisu ulale la da ya jisu jongi la pengam yang ngiru dan kaman pengam ba kam tamu jisu ong kuno jisu ong ba ka ne ka de ka hok yang ngi baro haba ong ka hok yang ngi baro ka ba mut ka thau ngi baro ki don ki bas ngau tho bakla ki ong kumno ki don ki ni ki bas ngau tho bakla ki ong ba ki to ki ba hapo ki to ki ba lai hajar ki mensim ki ba la kala ka ba mut la pen baptis ki kumno la pen baptis hado kadno kumno la pen baptis hado lai hajar ngot oh ki shusen red but la pendap ya ke jing pen baptis henry what nom bon jingkali than henry ya ke ek bo jisu hi kai ba ya ke ek bo jisu le e ka tan namar ngan tho e pi nga da ka banga pendap ya ke jing pen ngam ringkat ka jingkala ka mut da ka mensiam baro ba da ka don baro ngai tho e pi yo ma chi bon ba ki jingkur khu namar kata tongi nom ya kali jingkali than henry wat se e ka jing shisha pule ba ka tien ka chong ublai la da ka tien ka chong ublai kala kran ya pi kala ong ya pi ba phin pendap to pendap ki don ru kini ki ba ngau tho bakla ki ong kumno ki don kini ki ba ngau tho bakla chapang ki don kini ki ba ngau tho bakla ya ki senran jong jisu ki ngau tho bakla ki senran ki jong jisu ki ong kumno ki ong ba ki senran jong jisu ki klem pat pendap ya ka jing ki klem pendap ya ka jing pen baptis jisu shu pen sai tai ki jat ki jong ki henry ngim de ban ngau tho bakla pinda pek na ka bible catholic ya kanika petrus ning kong kala nong ka balai kanika khot ka ba arpway hang ne ke yat ho ka ong kumno ya kanika jing pen baptis ka ong ki ong ka jing sum baptisma ki ong ka jing sum baptisma ka ba mot ba ngin ya pet menta na yohanes kala nong ka ba khat lai ka ong kumno khnang ba pin ngau tho ka ong kumno ka ong haba jisu te ulaya tho khat lai ka ka menyo jisu te ulaya tho ula ong ha u ya ka ba om de ka khot ka ba nyo kani ka khot ka ba u petros ula ong ha u menom yo sat ka khot ka ba pra menom yo sat ya ki jat jonga lanu ru jisu ulaya tho ha u ladang anom yo sat ya me menom yo benta satya lembat nga usiman petros ula ong ha u ko trai om tang ki jat jonga henry ki ti bat ki kli jonga de jisu ulaya tho ha u uta ubalayo pensum dan kam henry tang bo ansat ya ki jat te ula long khoi baro par kani ka bo jisu ong uta ubalayo kani ka bo jisu ong kumno bo ong jisu ulaya tho ulong uta ubala pensum dan kam kabut uta ubala de ban pen baptis ki ong ba ya ki senran jisu klem pen baptis henry hangni laya tho ba la de ban pen baptis namar la daya kren ha kanika daka bible catholic daka khasi kamut ka jing pen baptis ki ong ka jing pen sum baptisma ko ong kumno ha ka jo ka rukom la pelat im ya phi menta daka jing sum baptisma te ka bamut ngi ngau tho ba ki senran jong jisu ru ki dei ki bala dap ya ka jing pen ngam taba ka klem da tho shai ba henry ha kanika tien ka ba jisu ukran ba utaw bala dap ban pensum ka bamut ubala dap ban pen baptis ka bamut ba ula long khod dengan sehikai syapang kani ka jing sat kejat ka jong jisu ka don ka khubor ka ba kraw ba hang ne te ngin nom ya kali jing kali than ba lada pen baptis ro lele bat hatu kita ki long kumno ngin nom ya kali than de ta ki jing kali henry to ngin ya puli bhai ka tien ka jong ublai to ngin ya wat bnia ai ka tien ka jong ublai bat lada u mensi ublai ukran happy ba phen pendap no sa pendap henry ngo ong ya phi wat nom kerki lada phim pat kut jing mot ban bret no ya ka jing long barim barakhon namar ki don ki brio haba ki pendap e ka jing
Pengam kisulong normal bet henry haji sisya haba pi pendat ika jing pengam de banja ka air ka ai ban sa jing kan mau ha ka jing em ka jong pi tela da kam don ka ai ka ban sa jing kan mau ha ka jing em ka jong pi kamut pi klam pat ngo tho ika jing mut jo ka jing pen baptis henry pi la shulet la kale ban pengam tang namar bala pen bor ya pi tang namar ba ka de ka jing hikai shong tan rai ba de ban pendat ika jing pengam piru pi la shu pendat te namar kata kata ngakwa ban ong ye pi to da sngo tho shwa to da wat nya shwa to da ti ben nya shwa ka tin ka jong blai bat sa pendap bat pin sa yo mat ka ek ba phla ha ka jim ka jong pi namar ki don ki ba pendap arsin license hi phau sian ru ki le ga jo shi ka jo ki le shi le pop kla shi ka labot pen bap shi pen baptis te ngam kwa ye pi baro ki ba don ha ka di ka youtube channel ka jong nga ba pen pendap ye ka jing pen ngam bon sian ringa kwa pen pendap tang hi sian Nakwa banong ye pi don bon ki ba don haki kun hon balang ki bom pendat ye jing pengam henre ki la shule no haki wei pat ki balang bat kim sem la mi pat na ka balang ka ba ki don ki shong bai haki balang ki ba ki don ki de ki nong duai ki de ki pastor tang ba ki la pendat pat ye ka hok ka jong ble namar bale kim yo te haki balang ki jong ki namar ba kim yo haki balang ki jong ki pendat no hawai pat namar bale ki sngo tho ba ki don kam te ban pendat ye ka hok ka jong ble namar kata angin long kita ki ba ko ngo e ka ba ka teng ka ublay ka kran ye pi pala da pi long ki ba ko ngo ngani tho ye pi ka jing kur khu ka wan ha ka jing em ka jong pi ka e ba pi pa na ublay un yo ban a ye pi te han re la da ngi dang bo pot o namar ka balang ka jongi kamle o namar kumta o balay utu kumta ngi ai da ka mo ublay ru unai da ban jubab e ka jing duwai ki jongi namar ka ta to ngi nom long ki ta ki ba ai da han re tan ka wei ngi long ki ba shu ko ngo ba simple e ka ten ka jong ublay te ngi pi yo jing kur khu lang ba ka ti ka jinghikai te to ublay yo ban kur khu lang ye pi baro te to ne le lang ha ka jing duwai abalay be junga wan man hai ngo email blek pa jungi pa ha beng namar me long play ba pha kan ko pa be junga ngi yo mat ka jing kur ko lang ba ka tin ka ba khoi ka jome ho ai ngora ka jing hikai ka baling kot atrai ka da han ringa ngi ka long pa ka jing kur khu atrai ka ban kur siu thia ya ki man sim ba ko dor atrai ka da aw blay be junga kur khu pa lang jume ka jing kur khu blay ka jome atrai ka to pen sngu tho yeki bakin pendap ka hok ka jome kan ko pa be junga jisu ba ko dor junga kur khu yeki shadu ki ba bam jukot ai ki ka mat ka ba ka khia bat chisha kan ko pa be junga to man kam atrai kare ki khon ki jome paro ki badan hangani ka channel ka jonga kan ko pa bi junga paro ngin long atrai kana kita ki leng do ki bakin jaman sem kat pa kum ka chen ka ba khoi ka jome ngau pa ka jing duwai ka shakri ka jome yo me ka buram pan te ba khoi ka jome jisu jonga hallelujah amen but amen ya ro itrai blen kur khui pi paro ya ro itrai